Ki khubor ka Batesi TV. Ka umdi basnyambat penjaslian. Rupa Premium Meghalaya. Net Foodish. Ordar mapi minwan ramangi hakerdob ying jongpi. Haka janmia jong ka arpun riu trik unok para araja upsau ka Seng Longkmie Demthring rengkat ka jingsen ranlang ka Seng samlasnong kidekot ka VDP bat rengkat joint secretary jong ka dorbar snong kila let khandra haka yengsa jong wei nong snong jong ka snong namar wakile jing tip bau deu brio bojung mulien ban dekiat be an hapo put sam jong ka snong hakini ka jinglik khandra kila yo ban kurup san kes ka kiat Phareng bat yakini ka kiat kila Theh lut hanala kila tian bisar yang nu brio haka step jong ka arpun nyo trik unok para araja upsau bat kila dan kuna haringkat ke jing maham ka bating ba umbet syu nang ni syahmat ban le yakini kikam